ka jingtha ka sarkar ban khang ya kiyo ki hat hakar foidrek luber klatri kampura habai keleng jaka jong kanang ba shlong kiyo ki hat kidukan ki khanglut nalor ka jingkhot ban tha ai kali kamai ru kalatri kampura namar ba omdon kali kamai baya kum ki bos ki taxi kim shimlaya satia hagani gasngi nakaliang mopor loyo ru ban yekren ba urang ba shnong ka maulai koton masar uloong ba video ula pha ban sim kerteng ki bawan nasabar ka jala ba ki dei ru ban pha saka office jong video kani kajing stop kadi hoi kawan po central government te ngi pressure kadon kajing rap ka ba khraw thrai mar ba kan ma wala ma ni sutho kam long e ma cities ni shiri jungi kadang long ki snong ri ba mong ngi dang kham long kham sedien ka ba kajing lum ka don e ka long cities ndai kum ka ri jungi ka state jungi ni ka bom doni e ngaso ba prevention is better than cure ma nginum la ban mania dah ni jingpang la daw la spread mana spread ka ri jungi ni ka long ba ma palat kat bang sutho bat kani galat ka ba sinjam u government ka khang ka boot ka declaration ka central government kalong sisa ka ba kaban khang la kandre ngai tang manta te ngi I ka order ngam tip kari ka ba sisa kunu ba ye ki market ru ngi close down ru life way tarik ka order ngi I menin te kani kan kham ya rap sha ngi ki sngi mo manta ka mangi so thu hi ka ngi dang don ngi India hi bra wai don stage 2 te mangi le po stage jungi ni pat poi ka ta mo padon wai ru bala contract ni virus tu kabamut ba ngi la menya da te hadu life way tarik kadang kalong ke jinga da ka khrap ha rei nalor ki yo bare ka ek jingnon kam bare kalong ba ban ha ban check chwa ki khna bri wan na bar amar kumandan bitak bagadi menda sngi bi rikhe ni sngi kalong ba government kala shupha ki block development officer bakin shimi ga list ki khna ki wan na shabar ki briu ni ki khna puli wan na shabar ban connect ngam tip kan le ayu halor kan ni ten rei ngaso thu ba la da pla yo ka list ni khna ngila tip bi ga dep screen let's say ni airport na ni TV ban rung pot jala ni don kam man so additional screening pre ki ada ki kwa shisha ban prevent 100% ya jing spread yung virus ni te kani ka jing khang kani ka yo menta sisngi hot ka ya rap ring don kam man kam regulate kani ka jing khang na sai ni la hi kan kam simport na so thon kta sibun bhai ki ya ka i nong thik i nong pet but the government kan ham prakhat ban address ni ki issue la ki khang ka yo kumnu ber penyarap pada nam taki no bala nam taka jing thiet jing pet ka juki makana ka long ka jing kta ka long bun liang I persang man stop ka way ka kta pe ka way te ngatrai ka government ba halor ka pha khang ka dibendon sa supplementary act ba kan hable na ka ta ban yarap pada nam ta ban kta pada ka regulation ji bol mar di apo jalai hagani ka ayunai ka kamram pa jong ka dawar snong hakum gani ka por kamram ni dur basnong kalau bakal tam hangni ka por menta ko ang tu lami para dur basnong ru ba yik manju ai nuksa itu ki jingkran now chief minister ki jingkran ki jong deputy chief minister kadai ki kam menta lim ba public announcement system mi don kam man pen kersiu thia mi ki pet ba ni su thu ba ni jingpang hadu menta haki ba bun ulong tang jinga to khana kalai long gumda kalong nomor ba impat yo ni jingpang impat spread tin rei ni su thu ba ka impact yo ni jingpang ba kalong bajur hadu kata tidak ada kidor basnong ki hapan sim kia bat ka government gidi direct kidor basnong gidi bendong ki be sim benta akan ni kaban ketat man kidor basnong hi gidi ka main ka kila panra te ka jingwan di khna na bar kidi kidor basnong ki bla pan check te ki jinga trei ban su thu I ka snong ka thau la ka rang ru le se ki pat ba ki rang ni ki jing pang ru ken kham kloi ban wan se ki nong kit kam snong ban thu ka ka rang ru na man ki doktor po snong ngai man ka snong ni dong ki doktor ru ki la ban rap ni trei lang ki doktor po snong ban inform la ka don kanu ka jingjia ka ba lam show ni jingpang namang ngimla ban afford kum ka state ka jungi ban don watang I wei lu I ba contract ni virus namar le se ho ni pat su thu e mo ong peng mane ka ni menta ka dei hi ka por ba sia tu khana ki whatsapp ni kren ni khana ni discourse mo ni kren start ni kren banang rei kai ka bangin kam ni ka long bang ni haban prevent da kum num nu bat ni so kumen ba hadu menta ka state ke jungi 4 don nama ka daw ba kalau ba goti 4 don ba yo le se Assam tila da ulas tang man tuoi place po ki eastern side jong India mo ka Bengal ni ka case ka duna palat tila ulang tur po eastern side jong India ngai ba ngi long ada receiving end ka state jungi long transit zone ka long ba ka receiving end ti ki dorbar snong ki don kam man da trei sitom ha bar ki ben sim khia ki dorbar snong normal kani kam de ka khana tamasa ka ngi kren kari ka jingpang ka sulong momentang impat long impat mat ikani nomor ba impat mat ngidang susting
hene kalong kumni ka ju bagi tip ka ki support Italy ru ni so tho ka Italy ru ka sim sting ya ningkong bat ngi i bagi jing kinti jing lum jong ni jing pang ka jur ha pedeng sang sngi hadu ba menta ka Italy ka long ka jing e ka serkai ban tang ni ka khlam te kada kentu la mi ki dor basnong juga jela juga dikasi jen dia beroi baca kalau hel su hot ba ni dei ban sim khia ka ni ba ka dor basnong ka ban long proactive ha ka bai dei ban sensitize ban su tho i pa ba daga sur ba mi na po ka dor basnong ka try kan kham suk i pa ba ban su tho na ma tang tang advice ki doctor ni la simba kadang advice di doktor kaya dekat wan hi ke jingi kai na po ka dor basnong ka try kin pa ba kin kham adkar te ka nakaliang block development officer kila pha ho ikini mentah-mentah hi ba mi dei ban register wood ikibri wan pha na sabar wat lagi la dep screen pa dep screen namar ni tip sha ba hapo jingi umpat don ka chance bunwan kalong bala dan munu na sabar ki panwan te ngemen ba ki dor basnong kin sim khia kini kin sim bagri kam kai ho ki don le si ki kren ki ba kamon bulai tin re la dang impikir hi la de na thai ko bulai ru ka jinjari u bunyarap la ngi la la ai ka bor ngi so thu sepang jinglong jiman jung jang jipang bat ki doktor ngai ki de ki jingkur ku jong play hi begin ngin ding menduai pen ban na ka banta ki doktor nam tak ki lab ki bidang le ki research mata ban lab ni khyang bikin lab udut ya ka ya dawai nam tak ri jingpang de banong ba ni sim sting banong ba mangi ki kari ki ba play udon kan mon point ki jingpang o play undon ka ni la da ni ru ni chim ni pikir ya la de ben ya da ya dia ban su thu lam ki wei ya ka jingma ni khyang jingpang hadu manda ka sarkar ka ale ka badai Henry kini ke step ke baka sarkar kaya menta kadang dia ben pursue further kham le tinge shu kumang kren mene ban ya trailang bagi dor basnong ban ya trailang ba borhot ki CHC ban bandang perlong umdei ta menta sisngi bagi ke sngi bingir ki da awareness nong ni coronavirus Henry nangni RTO kumulap kren hin kalian sarkar RTO bat alatio syakmat bu nang le dam ka juk intensity nang ka juk kajing trem agar kajing persiang agar ya da uni virus te hadu menta ka sarkar ni kala le ten ngintip ye ki bagi lagi screening apo ki po bernihat lagi screening po airport ki long kumnu ma kum mga pej hi ki don ki case ki bangi iba kar komle screening ke sulong ka formality ngai kadi kamde ka kam formality ka bai dei bu jingpang hi kamde ka kam yu pendap rukom tama ka ban kata hi ya ya bo im ki karpat ka sarkar ba phin ba kamde min chim ni ngangai ba ka sarkar ka tibha ki doctor ki advice ngai ya ka sarkar ba kamde bin chim ni tangka act of pendap ka official formality mengisi follow up normal ya ka issue ka ba government of India ka direct mereka ka issue ka ba kaban kata hi yangi bat ni don kam ka sarkar kan habla kan kham sim ki sin jam ki ba kham chu hagini ki sngi ki banwan amangi suthu ba le se ko magi pin bana bu ni jingpang habula don ka ban ubriyo ka sim pori ubun pau symptoms ni ki sign ji jingpang te ngintip kalau kumnu menta sipogat arsngi lagi nang haban trei borba nakaliang sarkar nakaliang ki district nakaliang jo ki block but nakaliang khamtam nakaliang jo dor basnong hakaban yarap nakaban taban check namta ka kanu galat ka bawnu jingbaw ni orung po jala jugi nakaliang ba halam bakwat ubadai romas nang jong kamulai rong hap uloong kabadon kam kadai ban yada kerpang ye ladi pad uloong ru kabadon kam e ya ki dorbas nong ban pe ba kiwe kinom yak le lang khnang makin omlong kinong ra yau khyang jingpang sa kiwe pan rahayo hahan ngimla ban tip je unu ubadon jingpang unu bomdon jingpang wat parabi itu ithau jengteng ngimla ban tip je tian reda ka bangila ban yakiar ban don ya kata ka jing penkerpang ye dia hakim lang salang kan yarap sibon kan ban pensange ya kajing saphriang kulmar jong leni state jong niu khyang jingpang kan kai ka rule jong ka dorbas nong pada habai dei bakani hakum kan ka por ka rule dorbas nong te kadika nongrim ka baskem ni kada ko long ba ngi ithu lut ya ki para nong song sinong baro ba le sing tip ki bawan phai nong no ki balong kum no te ngila ban bu dien kan te lingba kini ki ba ka sarkar kaile ban wanra sangi lingba jong ka block ni hamula ni ka block development CNRD kene lapan poi ki jing tip ki ba man kasngi bat menta men step ngi dang edep ban ya kita te ngiyo ban survey ngiyo baro ko snong ban ya jen te da ka bangila ban le kum nen snong kum ngila ban te la kam nen kong halagi jong snong halagi jong ki sam te ngai i ba kata ka di ka banta ka kong san e ka ba ki dor ba snong ki sim ya kene ka banta ban khangla ya ka jing post state ka jong kane ka jing khla ka jing stom pi ka badon kam menta ka long
bangin penkerpangil dia ka sarkar hak tu ka khatwei tering nakaliang DC director jong ka health ulak lumi gerang ba snong kabadan kam kolong bangin don ni kata ka community isolation hak im lang salang ngin mi khle teng teng ngim sut nyau mongi I kan ke jeng ma ha ngi tip don gi ba ong gi ba fu ni ngam nem step ngi ublei dong I jaga kasi ngim salia ngong ka dai kan phim judi dawai bu pipang lar pipang phim judi dawai kamut ka biang kadai gejing I ublei tan rai habu ublei ai gejing start ho brio bon pen khre ai ta dawai bangin lam ye gejing stoman pen kon kalong kaju ye kan ro bamta kani kadai ka khlam ka bayat tila da mangi kum ki dor basnong mangi ki nong song snong ngemla ban pen kerpang ni dia kan sem stom ngin long kala mangi ki nong kit yu jing pang lemang ngem tip komong ong ifimene ngem tip manu bedon khunyang jing pang manu bamdon le si ha gejing kendu pra mangi ngem tip utai la don pur hangi mangi ngi sang shrum seneng de mangi pa ki pen pur yu tau khunyang jing pang kita ki long ki jing ptha ki jing batai baro ye ki bangiyo na ki nong suma na ki health department te ka badon kam ngi hagidor ba shnong kalong bangin pen baki shnong ki jongi ki long ki basngan ya ka ba ki wei pat ki mio ban khle lang ladala ngilai I ko order ka bami na ka government kata kalong bandon ru ya ka 144 section 144 la impose kata kalong tang ban pen kiar ringi hakim lang salang khnang bangi nginum long kita kinong ra yo khnang jingpang sigui pat ka badon kam mata kalong ngin pen kerpang yil dia banum ya khlia khublai phi baro ki paranong sushnong jong shnong molai ron ha sum haban shashkor ya kini ke jingpen bana kat kum ke jing tha na ko office ke jong ubidio kamolai CNRD na pentip shafi lengba jong office ke dor shnong molai ron ha bagitu ki samla puli ki balawan phai shlayem nadu ka athu tarik ke jong banai ba ka tau February ken smobha ban ai report haki ramba dong ki wadon haki blok jompi le no ya kini mentakasni khnang bangila ban pendet ki kam ki wadon kam